Kublai pi pelok pujuan barok juk kesana kene kesana ke jonga. Ti perlok ke video ke pemta bangan hikaya pi kumno ba pin pensna ya ke larik siang pi lang ba ke ai. Per kumno ba pensna ya ke terak ke jong pi lang ba ke ai. Ti perlok pej bahag video do ban kur lang ba pin yok bahag cing tip ke ba kapnya kumno ban thau ya ke larik siang pi lang ba ke ai. Per kumno ban thau ya ke terak ke jong pi lang ba ke ai. Lok pensna ya ke terak jong pi ba pin ruai. Te pi haban let nongkong ha une u Chrome browser wadon ha ke mobile phone ke jong pi te baar thu hang ne Suno AI SONU Suno AI angta sanyon te klik hang ne ka link ke banakong Suno turn ideas into music angta pilawan ha kane ke page em badon une usuno te pihap ban lada ki don ki bampat dep register ya une phila ban register lang ba ka kokel ke jong pi kokel account jong pi te hang ne phio free san teli chisngi kitrak phio free san teli kisngi te nyon hang ne ki lai dot hang ne pan ai ya ka desktop site onda phila dep pinwan ha kane ke page te nyon hang ne page hang ne ba em une logo music em create hang to nyon hang to onda phila nyon hang to te abangan pesngap epi ya kene katrak bangana chudap sna dan chudap le pinyo kum kita katrak kat ba phikwa phila ban yo hang ne kat ka style ka ba phikwa phila ban yo phi hab ban tho kita style ke jong phi kumta ngakwa itrak tangumta katrak kala ready ya phi kala phila ban yo kitrak haune u Suno AI te da phikwa ban download ya kini kitrak nyon hang ne lai dot te hang ne ba tho download download te nyon hang ne ba tho mp3 ne video nyon mp3 angta hang ni betok download anyway nailik ra upgrade tela download katrak ke jong phi page hang ne ngan pi phi kumno pan chna kitrak nongkong phi hap pan lech haune page hang ne ba phi i instrumental em hang ne on yo ne instrumental penjak ke music on to instrumental on yo to instrumental te thok ki style jong phi hang ne inter style tak kat ba phi kwa pe ngan thok hang ne da ki Bollywood style mo romantic soulful melodies Bollywood style tenang tapat lek hang ne bathok hawa krit harum te krit hang ne pe hang ne kala loading ka to ka jingrwai jong phi ka to katrak jong phi ap tang chi minute la dep tang kumne phi hapan le phi la yo ya kitrak don kito ke ba ong ki ba ngai i comment ba ki ong kim yo free hang ne phi yo free be phila ban download ya une Suno AI ne nai download ru le direct ne Chrome browser ru long hi te mentapat kumno ba phintho e kilarik slang ba ke ai kumno ba phila ban pantho ya ka AI sia kilarik ki jong phi dengan hikai phi ya kita mta te phi hapan don uchat DGP phila ban download ya uchat DGP
ne phila ban le Chrome browser direct ru uni ChatGPT u don hi pe hang ne ChatGPT download na Play Store ru phila ban yo ya uni ChatGPT te hang ne kat ba phi kwa ban ai ki style music jong phi ki lyrics jong phi da phi tha kwa ban tho jong jong ka siru pe ngan tho ma tho ka lyrics lyrics yang KYRT yang kerting kajing it i pe hang ne kene ka ChatGPT kala tho ep ya kene ki lyrics jong phi ki jong kesi te phila ban tho hang ne ki jong pnar te phimla re kenten pnar ba namar ba om pat don ki kenten pnar kogel te ki kenten kasi phila ban tho hang ne pe kamet ka basngur ngasngap kala ka sur jong phi kawan syong hamen sim hakmat jong phi ka long kum ka beneng ka pharnai ka sai banga it palat sisa kene kede kata ka lyrics ka pa ap ngan pakala jing ruaya kene ka lyrics mo lang bau sono ap ngan lik biang hau sono ma hanu sono ne so dangal kwa ban thau jing ruaya hau sono uni u instrumental ngan off yon instrumental te ngan tho ngan peswa ngan copy swa ka to lyrics copy ya kene ka lyrics nangta paste ya ka to lyrics hangne kono to te kine ki batam serum dengan kod ya kine uni usat di piru kat ba phi kwa ban pele u ule na kota jong phi te ya ketu ka ba saloro ngkat ma kan ni kom de ra ka dengan at ya kristal hang ne o hang ne la don ka romantic soul melodies bolu style ngan aida ka ne ma ka jing it dap kret yang ne lawan ka tak ka ne ka jing ruwa ka jing it besem Hakam yet baskur ngasngap kalier kasur jong pi kawan shong hakam insiem kakhmat jong pi kalong kum kap neng kapernai kashai bangait palat shisha kajingiait kalong kum kasnem kawan badleit hindrei hapai bunta kene de ka jing ruwa ka tu ka jing it phiru la phikwa ban pachnai ki jing ruwa ki jong phi lang ba uni usno ai phila pan le kumne ku banga batai phi tel da phi ya kitu kitrak ki ban phil da pachna pat phi hab la phim la ban record ki su jong phi la phim tip hang no ban record te download u ban lap jong phi record ha ban lap la phim yo ki effect ki babes ha ban lap dengan IAP ki effect ki babes ha ban lap